Kini gede ka Akashwani Shillong ka khubor play daw Jerison Warjri. Kini kilong kimat kiba komsan jang ka khubor minta ka janmit. Ka jngoh sha Rio Brazil ka long ka seisoh ong Myntri Rangbah kari Narendra Modi. Ka jingiakren bat kiri ka pyrthei kan pynkhlain shuh ka jingiadei hapdeng jongki bat ka India. Ka tnat transport kan ka jingkitkhlieh na ka bynta saupo na ka shispa ka jing pynjaboh ya ka mariang ong Myntri Ka Sorkar pdeng Nitin Gadkari. Pyntreikam ka Shillong ka rukom pynieng smart parking ryngkat nongiarap kiba phong uniform bat ka rukom siu lingba ka digital ban weng ka jingdeng kali. Bat pintikna Symbud Myntri Rangbah ka jilla Bah Sniawbhalang Dhar ban pinkut ngo ka tnat Akashwani lapangap. Ka khubor ka bnya Myntri Rangbah kari Narendra Modi ulaong baka jingleit yu kajat jong usha Rio Brazil kalong shisha ka seisoh hau kerwa lingba kilat pathai khubor Modi ulayathu bagla dan ka jingatai sani ha ka BRICS summit ha ka ba Modi ula airu ka jingro yu president bat ka sorkar jong kari Brazil na ka bynta ka kam jongki bagla le kum ka president jong ka BRICS ha ka ban pilong ya ka ni ka rinsan ka ba pynklain shuh ula benrap ru da ka baong ba ka jingyo alat jong banyak kindu lang ba kiningalam jong kiri ka pyrthei kan yarap shuh ban pynklain ka jingiadei jong ka India bat kiwi pat kiri nongra tins in jong ka India sha Brazil Dinish bhatia ulaong balakni lenti bakin ki artli kiri kinse soy southli ki soskular Myntri Ka Transport Ka Sorkar pdeng Nitin Gadkari ulayathu ba saupo na ka shispa ka jingiaboh ha India ka dei ka bawan na ka transport da ka banjuru ya ka jingkitkhlieh ba ka ka don na ka bynta ka khut ka suba jong ka saudong saukun habakran ka jingalap ban thungding hapo jong ka ek pir ma ke nam not kablalong hajan ka katling sun jong ka Faridabad Noida Myntri ulaong baka ni ka sinjam ka di ka kamram bangi dei benle na ka bynta ban yada ya ka mariang ugat kari ula punshleru ya ka jing Pyntreikam ya usiet ha ki bynta ba pher bar ula pinpawru baka India kala jam kham shakmat bangi kari Japan kun ka wei na kiri ka bawan balai ha ka yoga yadi yathiet kali ha ka ba sapon samplur mut ki samna lalaban aikam bat kinti ya ka jing shalan ya ki mar shakiwei pat kiri ka karkhana blatip kung ka Shri Shakambari Ferro Alloy Limited kabalina kashnong urvyang klas dangbyang ka Pyntreikam jongka hadin baka Meghalaya State Pollution Control Board kala wenno eka hukum jong ka jingkhang kerdap ya ka ni ka karkhana bat pinni da ka weipat ka consent to operate CTO bathmai kumshi bynta ka jing smokia haloki kam bean Deputy Commissioner yathu baki bor penyat district ke bakentupru eki bor pulet bat ki magistrate kila let banjurip ya kani ke jaka DC ula pentip baya kani ke karkhana la sha ban plebyang sa shisin hadin bagani ke karkhana kala dap ban pinbyang katkum ki kindon jong ka water bat air act hakaba ula ong ru balada don kinu ki jing ujor ki bedei bat ka kot ka khya ki patba ki laban ujor lingba usordar na ka bynta ban pha knibnya ha district medical officer palatchi spa ngut ki nungtre jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kilas dangi ka jingshong kelang nongor bajarjar ha Gandhi Park kabarin hatura bandawa ya ka jingsiu depno ya ka tulap badangsa jongki minta lakhat arbnai ya ka ni ka jingshong kelang nongor la pelong da ka Non-Gazette Employees Association NGEA ha ka ni ka jingki la pinpang ya ka jingsiu ki badangsa teng minta la sapu arbnai keblakta ya palat 6,000 mut ki nungtre jongka council president jongka NGEE Bulletin sangma ule yathu baki nungtre jongka council kletre khlenyo jingsiu AA minta la palat lais nemtam ya katulap jong banai kala lingkot arajar arpulai ki dang shudat banyo ha ujimang arajar arpusan bahadin kata ki khlem pat yo shu ya jingsiu jong kiwe pat ki banai bedangsa kani ka jingshong kelang nungor ka nepteng tarhadu ka khatwei tre unaitung balada ka ni kam urlong kin sapulong shishu de kiwi pat ki jingki persha kani khubor ka wanchapi na ka Akashwani Shillong
Kini ka Akashwani Shillong tu mentapat ni peteng kubor ke badangsa. Ka Shillong kelawan ra rukom pynieng kali belatip kum ke zonal smart parking system na ke bynta bante lakam ye ke jingkapnya na ke jingdeng kali. Da ke wanra rukom siu limba ke digital bat da ke buru ke nongiarap ki bapong ke jan uniform ban Pyntreikam ke kenduan pynieng kali betmai. Ya ke nomba Shillong lapia ke nyutuli ke zon ha ka bai ke wei ke zon on pynyat da ke kenhun ba kentup ye ke dorbar shnong ki pulet bat ki nongtre jongka municipal. Ki nongiarap ne volunteer kin sayarap ekipat nong shnong bat yadaru na ke jinglung pisa bean. Baro kabai pynieng kali bat ki jingsha dan kuna on hapben siu limba ka online ban wanra rukom Pyntreikam ka basai bat yada na ka jingdu nong. La penkreru eki program pinsha bet pinsung thu na ka bynta ki nongnya kali kamai. Kani ka sinjam ka kentup ye ka jing wanra lang ye ka jing start technology ka jingadan bynta jong ke imlang salang ba ka jing Pyntreikam perking ye kindon an ban kam pinbha ye ka rukom pynyat kali ha nongba Shillong. Symbud Myntri Rangbah ka jilla Meghalaya Bah Sniawbhalang Dhar ula pintik na ban pinkut no ye ka jing tnat ka badangshen ka belajah ka shnong lapengap West Giant Hills. Kabla mi hadin ka jingalap tungding balapelong daga Karbi Anglong Autonomous Council jong ka jilla Assam. Uba dhar ryngkat pat UCM ka GHADC uba thangbor shiwat kumjuru ryngkat baki bor penya district hadin ka jngoh jong ki yakani ka than kile yathu baki trashnong kila pinjular yeki jingtei bat kila litru ban phut yeki tin riding kila dap ban thung kumshi bynta ban pinpa yeki jing persha jong ki halo ka jingkam jong ka jingwang tamput jong ki ya minta hi kat kum ka jinglong jingman ki nong shnong kin patla satya ban net chalaki jong ki lingkha ki risai ubat har le thuru ba shen on sapellong ye jingatai sani ban pintikna ba ki pat nong shnong ki na ban net phai sup phai san chalaka jong ka khendo ka shap ula pintipru ba ki deputy commissioner jong baro arliang kin sai kindo banyakren halor ke ni ka bynta bala dapru ban pha ye ka kinhun pulit na ka bynta ban pinne ye ka shongsuk shongshan uba dhar la pinshairu ba kamsing dan satya ka jingterwa na ka bynta ka jingtha ye ka surak ha ka ni ka than badan ka jinga ka japut tat hadu ba ki regional border committee jong baro artli ki jilla kiledap ban pinlong ye ka jingiakren pinditput ka ban sala ban long hadin bala dap ka election ha Assam. Ka office Pyntreikam jong deputy commissioner ka Eastern West Khasi Hills himni kasni kala pinlong ye ka jingai jingikai ba asni kinthi na ka bynta ki boot level officer bat ki supervisors jong ka laipo mariang bat laipway mauthareshan constituency ya kani ka jingai jingikai la pinlong ha BDU office hall bat ha DC office multi-purpose hall kabel nakashnong mausawa kani ka jingai jingikai kalong kumshi bynta jong ka special summary revision arajar arpnriu bat ka jingtmu bokong san jongka kalong ban pynkhlain shuh ye ka jing sngthu jongki yelaki kamram hakapor election ya kani ka jingai jingikai la yalam de ke he sarkar bat kinthup ya uba inongbri bat UADC kata uba dingdo ryngkat ka jingonishim bynta jongki BLU bat ke he sarkar jongtnat bapher Wat hadin beledap dan pindat purai ke jingtei ke maternity and child hospital MCH kebadan ha upper new nongstein hingga ia kani ke jingtei empat la satya ban Pyntreikam kat hadu minta bat kani kala wanra ke jing smu binyau na kaliang jong ki trashnong kadau jong kani ke jing pinslam ban Pyntreikam ya kani ke hospital kalong hadin belangi ke jing persha hakasnam arajar arpuar hagal lor ke jing pinkan ria no ke tiar kitar a jing sumar sakawai pat ke district daka bakular ru ban pinpoy daki weipat kitiar sumar ki betmai hadin arsnam amshem la pinpoy satya kitiar sumar ni ka jingthung kam yakin nongtrei hakani ka hospital kaseng FKJGP West Khasi Hills bala lamkhmat doba pinshai kharbani kilet banya kindu bo district medical but health officer ban dawa na u bon shimkhya mardor yakani ka kam uba kharbani wala banjuru hallo ka jingdan kam jangkani ka hospital na ka bentaban wengi ka jing khapnya ha civil hospital nongston bat ula bernyam ru ba ka seng kan yai peteng ban pinbor tat hadu ban la ban pli bat pinbyang ni ka jingdan kam ha ka ni ka hospital
pat ka to kubor ka lakut ka blon chpi nak Akashwani Shillong ya basnap ek program ka ban bot kini dik Akashwani Shillong. This is Akashwani Shillong, the evening news headline. PM Modi turns Rio leg